Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. का मेघालय प्रदेश कांग्रेस कमेटी कलानंग पेनख्रे cha yak election Lok Sabha bat election shaki autonomous district council ki ban salong la kumno house nam arhajar arpsa uba Vincent H Palau bulang presiden jong Meghālaya Pradesh Congress Committee hakaji kran meglap thai kubor le thuo ba ka jing pelong jong ka Meghālaya Pradesh Youth Congress ya ka lumpung ba jong ki samla kalong kum ki jing penkre alpa yakini ki artlik election ni la po parti congress ni kani gawe ki jing pengkre jongi gede namanta ka MDC bat ka MP tena kata ka daw ba ngi pelong kani ga jing elang jong ki youth hadin ngin pelong ke mahila bat MP CC ro kade namanta ka election ni long baredi ban de la kade ha go February na de hunono papor ni long ka kre bat ML bat kani ka MP bat ka MDC tingin don jing ere kata andre ka shong ha ka state government kumnu kan le tingilong ki baredi na marba ni ngala instruction of office ro ngin sa tho na ka city chairman la ki block wakin propose na ki candidate barabar ni ha party ya ki candidate kade barabar ka proposal ka wan na ki block ha ki district ka wan ha state level ngin le kata ni proses na do ha na do manding ngin sa circulate na ya ka ayo barabar ni le hop nai nombar hi but ki list ni sayo Disember in sa declare no barbor way baki la declare no ya ka election lano kan long ni declare no ki candidate ndai ka proses jongi na do mande hingan sa sedang ka ngi don ka election committee jong ka state ka don ka election committee jong ka district te kitu gi member kala don lepai kam don kano ga jing change like yo don ki bami hang ni hang tai ngi sa pendap ndai kumbalong menta ka state election committee jongi kalong intact but ka district election committee jongi kalong tak barbor ni le akum tai kata ngau ngai pi kadon ka state kadon ka district election committee kadon ka state election committee kapan decide ki candidate singin sele vote for MDC namata ka MP ru ka joy proses ni abi ai ngam tip ke song re ka tu resmi court meeting 1 MDC mai rang 1 ya kata ngam nur ban ong yo don ki ba join kamtam ka MDC bam ting kama kanika anti defection kamdon yo ulai do ngam tip andre kumbalong menta kidon ki MLA ro ki ba yo ki ba kwa ban apply kidon ki to balai MLA kanika por baladep yo ki kwa ban yele menta tangi ngilong open la ka an ka sha ya ki MLA ban yele ngi sha la do yo don ki interest la ka don kanu ka jing khang na liang jong ka an te yo don ki bami IWR ngamnot long hi ke ban join ki boni ki blai kendo nga kamtam na ka thain karohils boni na ni na kasi jantia ki boni blai kendo nga ki ba don ka interest ban yele te na try hatu Disember hinda ka proses jungi kala ya ngin setip exactly kan no ngut ngin penyokon kawai kade ha ka jing start jong ki block namar ka tiket MDC hi kam don ka interference na po Delhi ka shong be ha ka state to ka jing start jong ki block you know kin jet la ki block kim yo ta teng ni wan ni pha ke delegations ni wat real no ni pha ke delegations te ka criteria hi ka de ba uno member jong ka party udon ka hop apply te teng ha kim yo teng la da wan menta ka sngi ne join apply la shair ka doni imlen de kata ndai ka criteria kombolong menswa mentaro ka jo member jong ka congress mula apply menta kata